tangin pai Syaki Kubor. Ki Kubor ki babnya. Hakasngi ka baar Jong ka Dorbar Senrai Jong ka Iingdorbar Thawain ka Jylla kaliang persya kala kedau Halor ka Jingsniew ki Jingsniew ki bami na ka Jingsapriang Jong Drok haka Jylla. UMLE ka VPP uba having stone karpran na mauring kneng ulabu jingkili ya Myntri ka Tnat social welfare uba Pol Lingdo ubala Pynpaw ya ka Jingdon kumbalai lak mut ki brio ki balangat haka jingkerni di Drok. Haka babun ki dehi ki bana Shillong. Uba Pol Lingdo ula Pynpaw ru ya ka Jingdon jong ki shpotali ki rehabilitation center hameklaya hinrio naki ki dehi ki bayo jingerap na ka sarkar kawe ka bayo jingerap pisa na ka sarkar pedeng bat laitali ki bala penyai da ki riu shimet ka sarkar kala dep ban baha san poklor tingka na ka benta ki san snem ki banwan banyale bat ki Jingsniew jong Drok ringkat ka Jingsniew jingerap na ka sarkar pedeng. National Action Plan for Drug Demand Reduction, which is a scheme supported by the Ministry of Social Justice and Empowerment of India. As far as the professional qualifications, all of the staff of these centres are professionals having qualified. UMLE